Katong rin kong do habang ni sakmat hagan ni election kadai bet bunsin bang atho siya kajing ha jong ki kun sama jong ka bi bet beriu bet kham tam jong constituency jong kumbana ka por por ngaju ekran ni gaju ba kibun kilat ki bang mila ban yirap kun sama jong ka bi bet yang jong hanrei posi hakata ka system ka political system klem sham lali inam da jong ki bat kata ka ni daw ba ka bring kong do bang yang ban mi sakmat nakabanta kadaw ba jong kun sama jong ka bi bet jong Arsan snem iba yang hek iladon boka si di ngatrai kung kikun sama jong gadong gathan kung kikun sama jong kapentuan pra konsensi daga mensim ke bakrut bat daga jimut berkat ke basyai bat daga jing tip kajing nang yaga an yaga nun bat daga jing tip kajing nang kajing sengtu yaga political scenario hakan digari bagajak gede bojongi ngami samat kum kena basyai ke jimut ban yarap yaga yamlang ka salang ban yarap yaga dong gathan bat kam tam ya ban gantiyo ya kaniga jela ka jungi hagi babun kiliang daga bangas dang na ka constituency jong kumaga kari India ka limbak constitution ka ay ka jinglai luit hawe ko we nong shong jo kari India ban mi khamat ban long ta ki mi khamat ban wan hagan ka por ban file ka nomination om taru abi pai ba higin bishar ya kata ka jingtuna jung ta u sitting MLA han rina ka jonga ngan mi khamat ban pai em lang salang bat kumaga om manak por ni don bun kilat bangin le ha political system kadega ka ideologies ko jonga nadu banang khana nadu bangang ngarang samlaru ngadon ni ko bi motive kalong bangan sang naladi kinu bi kam ba ladang imut bande kan udu kam ba ai bangin sang naladi di baling akan shimna join kinu bi political party kumba ka junong ka dijon ka jigen tho nagi ba bun kiliang kumenta ki ong kawai ka party kadang pisah kawai ka party ka pisah ba kum ta ter kuman yo snu keleng saudong di kadang ba abang khandung syak kanu political party kalong ba ki pai ba kin yo be ka jihen ya nang kum briu shimet ken namarkat kum ka julong kam ka jam ka jonga ka kum ka julong ka jihen ti jonga kun samla haka jinong ka than ka jongi na represent as an individual person the publicity bangayo ka reputation ka bangadan hapok ka sinong ka thao ka they be as an individual not as a political party or not as any NGOs or not as any group ka juluna ka bangay ina ka jonga ka they be ka unemployment ka jing don jong ka unemployment hapring ki kun samla jong ka dong ka than bat kumba ngan chiu thu ipi bangadi entrepreneur bun ba ki kena samla ki wan wat kam na poka firm ka jong haru but bun sin ru ngashit advertise yaki firms yaki advertisement yaki recruitment ki badan hek private firms keleng saudong ki bayadon ki ngai bana but ngan yusiam babun sin tang ni we I post ru ngatrai filam mundur ka jing thap kena yaki post dia ngatrai ka unemployment ka dika we ka objective ka we ka ambition ka jong aken bangan fili kata ka ga phangta how confident am I to fight against those giants in the constituency? It is a very good question indeed. But I will tell you one thing. Kani kecing ele kandai hamadan. But tapi ya kok madan kan suatu ya ka response ni pat ba ya ka jing I ya ka jing stanat ya ka jing shy. But hamtam ya kita ka transparency lani kita ka ideologies ka bang carry with me everywhere I go. Kata hi kala biang palat I pat ba ken bishar.